megalayapost.news. Khasi Student Union Paham CM Unit mentagasngi kelapan kubrom ya kan ringot kisamla puli kibla pas bah haka SSLC but HSSLC nagi skul repair kum gejing ai mensim mi khna ban kiu shafrang hak jing puli kaseng ban pau bagajat benriu gadan kam mi kiu shampang kiu start but ki kraw perkhat ban long kinang ilam jong gajat benriu la penlong ya kate gejing pen kubrom ha plau jong basic school ha paham CM ha gejing don lang samla Ruben Najar assistant secretary but chairman ke employment and monitoring cell ka KSU Sengkmi kum kongsan ringkat usamla James Hitler Maupnyang Legal Affairs Secretary bod usamla Ferdinand Khakamni President ka KSU North Khas Hills District laidon langru uba wan prang sumer Assistant Rongba Shnong kinong ilam bagi dikhat kaseng kilong kmi langpa bod kikon samla hagate gasngi ka KSU kala panlongru gajing ajing kai halo gajing ma jung drox bar gajing kta ye kikon samla khamtam hakani gajuk ba manta la ajing kai ru ye samla ban tip kumno ban shim me gasen jam halor kalawai jungki hadin bakin pendep ye gajing puli ba pher mat kumjuru idam ta kini ki higher secondary school living certificate kane kane tang ka jistang ka jompi namar ka jipule jompi pinang tang shishu mat kini di por ki ba hadu kata namar ra piong haka SSLC dani HSSLC pinang yok ban pule tang ni hamarjan jong shnong jompi ladi marjan jong ka district ka jongi henry matapat ban pin poi biang man continue biang yang gaji pulih jopi piablet no shidui pat ki district ka balak manlong hasilong ane shabar jong jilla ka jugi tikalong ka ege ka ba ya pi ban adap ya ta ka situation ka ba piso tu ya ka jinge ba teng sosi ru ladan yipen ya ki samla pulih ki bawan ka longying ka ba khamsham jinja kemiyo ban peteng gaji pulih haka ki university ki ba biang ki ba bet ki ba paka henry nga sosi banong pat lada mangi way po way man senyang ilong ka ya uno kun samla pule jungi lada kidon ya kajing kam ka ba kin peteng ya kajing pule ka chuki te kumasutip kini ki sandru stem ye ni shewat be ik samla pule ki bon na kalonging sha ki ba sham jenjar ye kadon khamte school ba dress ba ka USDM kini kin rusnem ye ngilala bani othap ya ki samla pule ha ka ba kimdon kam mersiu ya ka bai semester ka chuki ka kadi rutli semester teng ka poi sha om tunai ki phrak ndai lang de kini ki samla pule ki ba nakliang jongi ka KSU bro ko bai niyo ban kersham ye ki bat kadi ka jiksdang henring yele ban plate jumuru shaki we pat ki school ba la kilong hani school ba podihu ani kilong ki school ba po MGU rakshimi MGU rakshimi thmai manginang la ban kersan yeki henry ngabong batang ka KSU ko bala kersan henry woi po woi para mangi ila ban kersan di kita ki samla pule ki bodon shisha ya ka jingang nut ban ki ushkhmat bala da gidon kata jingang nut ban ki ushkhmat kamdan jige yangi ki khon samla ki jungi ki samla khasi jungi banlong kita ki IPS IAS IFS ane wat ban atem ya ka exam jungi hangne po MPSC ru namar ba kini ki samla hi ki don shisha ya kajing tibet kajuki henry kalongno ba kimi olat komno bat panplet jimut nomor da pipet ya kum kajing pule kajugi don ki samla pule tang kumba saw ne sankanta reng lai ya ki samla ki wan loying khamsham jinjar ki shim hadu shpol ne khatwe ne khat arkanta ban prit ban tho lane ban pule ikino no ki jikho lane ikino no ki kot ki juki bat kalong ke ege ba sotna ba kini samla pule ba kinyo mensim hakum kane report lumba kane ku unit pamsim bat ngakit bok kriang ba hanang ni pedang ya yo ban peteng shu ya ka jing pule ka jukpi bat ngakit bok kriang ye pi pinyo ya kata kalawai ba pernai wan ya kane ka award shabaro kini ki samla ki bala wan chakma ka jing pule juki kum kadak ban itu ya ka jing tre shitong ku jongpi bat ba piru ba pinlong kinuksa ya pikiwi pat ki para samla nimla benlem mangim hakan digajuk ke memta ke digajuk jong jingnang ning sta boro ngibe ya ka jingnang ning sta kimi pa ki jungi wala kimde ki bala pas ha henry kitep ya ka jing ke jingkongsan jong jingnang ning sta bagi kwa i khun ki jongki bagin puli bagi poi syakap dan ke bopher balik bagi kimi pa dirang ba istu ya kata ka
jikong kesan sa kajing nang start kalong ba lingba kajing nang start hi nilong kibri ki ba syampang akan ni kejanmit pemerintah inovasi pemerintah ngelayo ya ka awareness haba kajing di penbuat kajing di drugs buat kiwi kadi lingba kajing nang start bangi ngila ban sutu bangi don ka taka free will naga choice bangi tip kanu ka babha bat kanu ka basniu teng lada ni ino kajing puli hapreng ning simla puli ngila bengop kijing sendiri ki baper namar ngim syampang ngimla mentip kanu ka basniu bat kanu ka babha henry de lingba kajing dang start hi bingla ban differentiate ni bingla pan penyeper apa dengan kita kumki samla jangan ni kajat pendriu ni kwa ipi nakaliang kaseng ni don iwi jikin tu bagi jikin pam ipi ni wan hani kajing im om tang bangin im nam taladi henry don kampat ban ai ke syakajat pendriu kum ki dekat jong kaseng ni labam smai ba ngin train nam takajat pendriu lingba kijing bagi jing tunjuk borok hot ni sutu ba om borok na pedeng jungi tilak benlong kita khot jong kaseng henry ublei try kena ulabu ibenta iman la ibenta pedeng jungi bat ni ngiri bantip ya kata bat kapang hi mangkau mengkren bang kau ban bet isimbo perkat api ba ngkei ke benta ka jungi hak imlang kesalang bat kei bagi di dan kaban le bagi nyet ya ladi ba kei bagi la ban contribute na bagi ai syakajat bendriu kata kalau ke kerpang ngimla ban wan hang di ka pertai tang ban im nang tal jong hering dan kampat ban ai syakajat bendriu kata dak ba ai syakajat bendriu ka jingmut ka jong kalong ba kini kisamla ki khatsan khandri ngut tarai ki banyo ya award menta kasngi kidi kita ki syarak ni ki maulon nai jong kan ni kasnong katha ka pai khamat chapi ba kawai kasngi pindon pilong kita ki nong sinchar ni ki nong yalam jong kasnong katha hakinu kinu ki menta ka pila benno Megalayapost.news